Karai ben peteng syak tangan biang jong working president ka khnam uba adalbot nongrum uba lalat jamin no hanin ka singi ka khakhnda terik kalanang Mynsiem shishu igi babun ki patba haringkat ru bolayo ya ka Jingshah ran om tana giri patba henry menta ka kanti na Nongmihkhmat bagi para MDC ki bana ka ki HEDC hakamit jong ka khakhnda terik layi i ka Jingwan senran bat Mynsiem na Nongmihkhmat ka Shillong West uba polling do ki Nongmihkhmat ka seng HSPDP uba Arden basayamot ba witing mausor bat ki MDC belawan Mynsiem ha jingelam ucaman ka arpa uba met ba lingdo hakini ki khndiat por ka bati CCTV kala yo alat ban kren bat uba polling do ban yo sngow ya ka e ka bu udan ban ong halor ka jingdawa ban pentrikam no ya ka village administration bill khndiat ru halor ka ordinance show ka bati CCTV kala yo ban kren bu Nongmihkhmat ka HSPDP uba Arden basayamot halor ka jing sngow ka jong u bat kata ka village administration bill ke long ke ba shitom ban jubab ya ke ni ke jingkeli haki kentien ki ba lengkot henry ka ba ngalak ban ong haki ni ke por ka long kum ni ba ki Jingshah haki ni ki kendiat benai ki ben kenmau ba ke dau tenrai jong ke jing bamla ke jong ni ke jing e ke ba ki dorbar snong ki ye kenduk mentah ke jing tengku bet ka an kadai kham tam ba Mynsiem la le yalah ka kamram lingba ki snam ki post snam ki babun ki ba ka district council nadu ba la constitute ka apa ka constitution jong ka negeri Mynsiem la pendap ya ka kamram ka constitutional mandate ngakran ni ki snam ki post snam ki layat ha ka Jingshah kane ka jingpen kubor ya ki dorbashnong ka codification ya ki bor jong ki dorbashnong ki dorbar rai ki dorbar hima terter kalau dari bendai kawin ki priorities jong ka district council ha ka jing dei bat ka council bat kumju ru jong ka sarkar jela ha ka ba ki dan bun ki functions ki jong ki dorwashnong ki ba hidei bat ka stateless lani bat ki bor ki ba ka sarkar lingba ka yeng dorwar thawan ka lapan kot bor bakan thawan kadai ka ta ka jing bamdan jong ka political will kadai ka jing bamdan jong ka man ban ai ka ba lanyat ya ngi sha ka lenti ban ngi i ba ha ka Jingshah lada ka sarkar ka i ki no ki deficiencies ki jing bambyang ki inadequacies ki jing ko ki jing duna jong ki bill jong ka council kala dei ban attend kloi ya kita ki jing duna ban point out ya kita ki jing duna ban ajing mudru kumno ban penbahai kita ki jing duna rengi i ba ka sarkar kla thia thai kum ba piong pi na do arajar khapai khat ar ter but kani pada kala play lenti ba kayeng bishar kan step in kan one into the picture daga ba shim kabu ya ka jing bamdan jong ki an ki ba byang ki ba define ya ka constitutional powers ki legal powers jong ki dorbashno ngi yo i kumni ka bringkong shwa kalong ba ka de ka ju ka sarkar ka ba la constitute ya kata ka high level committee ka ba bun brewa apo ka jinglong chairman jong Dr. Lapang kani ka ju ka committee nadu bala constitute ya ka hadu menta ka pat chong sisen ro dia ha ka ju ko pot pat ngi ba ka sarkar jela lingba ka cabinet kala approve ya ka ordinance kani shwa kala wan ra ya ka conflict ba ha kan ukur kom phia chakmat bat ka ordinance kat ba kani ka ju ka committee ka ba ka sarkar kala thung tang ban ya kedu sisian ru kampa ya kedu nang ta ka ba kham kongsan ju kolong ba habangi pej pat ya ka bor ka ba ka sarkar jela kala shim haladi ban wan ra ya kani ka ordinance ban ha ju ka por ban bu upai bah ka umdum klem da penbena klem ba komba kalong haduk menta laong ba it's a highly guarded secret but ka haka Jingshah ka ordinance ka public document ka upai ba de banyo wan ban kulie banyatai ngami i ba ka don jing bakala daladi lada ka sarkar ka batai ka define ni ki bojo ki dorbashnong tang haka jingi dei bat ka sarkar jella henry ka dibenlong haka lenti ka shai bat kan omdei kani kijing pamdan ka transparency ka balale ka ba jarjar ka balale ka ba shuburi ka pen iba ka don ka ka hidden agenda ka ba ka sarkar ka don kuma pitip ba daga basong khia na kalenga jungi ka district council ngila paz ka
village administration bill kabalong ka an ke ban itho ya ka jing sinsar snong sinsar tha po gari ke ka jing tenrei ke ba sosi kalong ba sarkar jala kala pen phai pat ka minjur ban ya kani ka bill ka bang lepas bat ke baja kalong ba kalami ke Jingshah ka ba ka high court kala shim ya ka tuka kala ai tuka rolling ban numitho ya ki rang ba snong kat kum ka an bat kal ba poi shudu pot ba kindon ki nongelam snong gi ba shakem te ila don ki jinge ya na kaliang ka jingi ngi la plong ki program ba kani ka sen jam ka ba na kaliang u ni u parlo ka jingi mo ba adel bot la shimi kani ka sen jam ban panlong ka Jingshah thangit Jingshah thangan ka ba klembo por kabalong gawai ni ki dak ban penbor ka sarkar bakan minjur ya kani ka village administration bill te na kaliang ka jingi kum ki para nongelam ki para MDC namar bangi kirshan ye gani ke bil nyawan hangni ro ban Mynsiem nyawan hangni ban pani bangi don kam ban yeng renti lang gawai khnang ba gani ka village administration bill kan urlong bat bagan long ka jingmentoi ba ka jingada ka state namta jungi kari ba ka jai ban rio kum bagalong hi lesi gani ka ajar ka wi gadi ka draft bill ka ba ka KHDC ka lapan khle bangi layo ban pass unanimously hapo district council haka snem kabalala bat kumba ngila ban snguthu ba ka sarkar kamkwa ban wan rai gani ke bill namar kani ke bill kadon haka ye kita ki jinglong lani kita ki lat ki baniada ingi kum ka jai ka khlan palat baniada ingi ka jai te ka sarkar hapo ka jinglam juga parti congress lese kanumla ban priang ye ki bakum gini ki an ki ban yada karpangi kum ka jai tanga iba kala persang de ki boit ki bor kumno ban pensuthu baklai ki pai ba akini kisi hagwela don ki kenhon ki basdang ban wo da ban wo nia bagani ka bil ka don ki jing tolot ki jing duna nrei na kaleng jing yong ba what ki constitutional expert ki ba frame ka constitution jongari India ki dang haban amen ye ka constitution jongari India na ka por shakapor te kanu tamle se kani ka bill ka bangi pass apo khasi autonomous district council te enre ka bangi ko akalong de ban minjur shoi kani ngin sapek ngin sabishari ki jingtlot ki jingna namar kani ka kta e khamtam ha ka jingtre kam ka kta e ka jingdon kam ji ki pai ba nong shong ki badon kam ya ki certificates ki ba pher na ka borshnong maka jingtmu ka jungi hangni ru ngi ko aban shai ba ka jingwanra ka jungi ka village administration bill kalong ban penkhlanyi ki dor barsnong bat ngi ko abaki pai ba ru kinlong ki ba shimanta ba ki dor barsnong kamde ki jing penkhlanyi orang barsnong kumadon ki basungthu bakla pigidon ka jing ya khanyum na ka diang ka mon ba ban penkhlanyi ki rang barsnong nim sotna na ki bon ki rang barsnong le se teng ki lale palat pot ha ka jing trekam ka jing re kani ka jing persang ka jing kalong ban wan ra ya ka jing khlan jogi dor barsnong balat ki dor barsnong ki khlan yin yo ikin nong lam snong le ni ki rang barsnong ki ba khlan bat ki ba tre hok na ta ka snong ka thau ka banong ka jing toy nam ta ka ri ba ka jai